Perlok sajisin pan ngai koblei ya pi ha kenika por ka pamtak ba pi pila kershan na por ya ka jingpeni ke jonga shipang gini ki dawai khasi ki don arbenta ki dawai ki banga chait peni ya pi kata ka long ka wei ka dei na kamta ka advertisement ka jonga kumno bangan ai ya ki jingpang ki pa pher bat ka baar ka long bangan batai na kamta chong phi ba phin shinahi ya ki dawai ki pa pher na kamta ki jingpang ki chong phi de parlok haswa bangan sa batai ya kenika yauni wei dawai ba phin sa shinahi ya ki jing stom ki chong phi de som haban pe hadu bandakut khnang ba phin sok thu pha bada phin sa shina ya kiniki dawai uni wei udawai uni phi i hangne uni udai usentiu ma watla ulong usentiu ro udai udawai ba nakamta chong phi baro kiba kwa banshna ya uni u dawai uni udai usentiu rakot ngi hakaktin chinong jongi ni ong tiu rakot ya uni man ngayu i man hakawai pakawai ka yeng kidon ya uni ujat sentiu nreyo le sinap tang jong phi phim tip hatu ni udai u sentiu ne ulong dawai nre uni udai udawai ba nakamta ka jongi di parlong sabhaban ya sabha but sa phone sa kontak yang nomor bangan sebu description hakapur mga pelaj yakini video but ka jaka ai dawai ka jonga menta ngala don hangni ha lingka block 1 ma ngam shong shu hang te po sadeu ti menta ngala shong hang ni ha lingka kate kalat laimer hang ni hajan madan lingka ti khublei ngan sa batai no yuni hang hakap hapo jong ni don uphan mo ti hapo jong ni don uphan bat yaw ni uphan hakapor ba phi ur lani phi khloj phi at ka kjat phi ur mo phi yo khloj ti yo ni uphan jong ni sentiu sadung te hadin bala dep dung yo ni sentiu yo ni uphan jong ni sentiu sasop na kanu ka jaka ka baat haki kjat ki jong phi te tang sipang kanika kjat ka jong phi kan jam na ka tu ka jingat bat haba phi pai do ru lara phi kwa ban sop ti yo ni uphan bat hadin ta dung penlihi bha yo tu phan jong uni usentiu bat hadin ta sim sakanep bat ka jan mo sim ka jan ka chong phi bat sabu ya tu phan oba phila dung ni bha bat sabu ha ka jan bat hadin ta sasop ya uni uphan ha ka tu ka din ka ba at ka chong phi lada phi khloj lani phi yo ur lani phi hap lani kini ki ba yele kai football khamtam phi yo khloj phi yo jinthut phi yo ya kanjat kumni kumtai te ka met ka chong phi ka khloj te sale kumta ti yo ne pet bha yet bha uni udeu sentiu ngi shat khot tiu rakot te hadin bapila le kumta lada phim don yo uni sentiu sobha thong hagi yeng kisem ki jong phi namar une ulong ru ba itnat endala phu uni sentiu rei hakawai kaliang pat udawai san nakamta chong phi baro te sale kumta te sa phone sa kontak nga nomor bangan sabu ha description hakapor mga pelaj man lakapor yakiniki video te khublai shibun khublai phi baro ngin se kundu pat hakawai pat ka video khublai don kat phi baro khublai shibun ngin se kundu pat hakawai pat te sa phone sa kontak nga hau nomor lara phi kwa ban sim dawai nakinu gi jingpang baro khoj ngasumar ya ki jingpang baro khublai shibun